Halor ki kam shlur ba uwei u heprit uba la len lade la ka jingim ban pyllait im ïa ki saw ngut ki mynsiem briew na ka jingam jyllop hapoh ka wah Umiam, na ka liang ka kynhun ki nongñiah thuk thuk ba la jer kyrteng kum The Ultimate Legend Bikers Association lane ka TULBA Eastern Zone ha Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka la pynkup burom ïa u heprit uba 16 snem na ka shnong Umden Arka ha Ri Bhoi halor katei ka kam shlur ka jong u. Kum ban shu kdew hangne, u heprit ba la tip kyrteng kum u Wanlambok Rani, u khun jong i Kong Phrilda Rani, kiba shong ba sah ha ka shnong Umden Arka ha ka thaiñ Umroi ha Ri Bhoi District, dang shen ha ka 12 tarik mynta u bnai u la lah ban pyllait im haduh saw ngut ki mynsiem kiba la ngam jyllop ha ka wah Umiam ha ka por ba ki leit ban sum ha katei ka wah. Ban ai mynsiem bad ban pyrthuh ïa ki kam riew shlur jong u heprit uba la len lade, kane ka kynhun ka la shim da kane ka sienjam ban ai nam ïa une u heprit da kaba pynlong ïa ka program hapoh ka ïing dorbar jong ka shnong Umden Arka, da ka jingïashim bynta naduh u Senior President ka TULBA u Bah Seibor Lyngdoh Nonglait, u President ka TULBA na Eastern Zone u Samla Samuel Kurbah, u General Secretary u Bah Sumer Marwein, u Working President u Bah Isynei Hing, u Rangbah Shnong u Bah Skerming Jana, u Samla Wanlambok Rani bad kynthup ïa ki heprit kiba u la pyllait na ka jingam jyllop hapoh ka wah Umiam. Ki nongïalam ka TULBA ki la pynkup burom da kaba ai ïa u ka syrnod lem bad ka song pisa kum ka jingburom ïa kine ki kam shlur ki jong u. Kane ka jinglong jong phi kam dei kaba shu wan jar khat, hynrei ka dei kaba phi la kha hi, la pun ïa phi kum uta u riew shlur uban ïakhun ïa ka jingim ïa saw ngut ki mynsiem. Bad ym tang kane ba phin kut noh, hynrei ai ba ki kam bakhraw jong phi kin pyrto na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad ka jaitbynriew jong ngi kan i, bad ki shnong ruh kan bud ki nuksa babha, namar ka thong hi jong ka TULBA ka long ban namta ki kam babha ngin pynshlur, bad ki kam basniew ngin ym pynshlur, bad ngi dei ban tieng ïa ki kam basniew. Bad nga ong ba ha kane ka kynti ba nga i ïa kata ka mynsiem jong phi bad ka ktik ha ka jingim jong nga. Bad aïu nga kylli ïa lade, nga la leh aïu namta ka imlang sahlang, namta ka jaitbynriew? Bad kum ka kynhun ngi la leh aïu, ngi pat lah ban leh ei kum ma phi. Hynrei ngi ngeit skhem bad ma phi, phi la long ka jingpyrsad mynsiem ïa ka jingim jong ngi bad ka shnong hi baroh kawei, bad ïa ka kynhun baroh kawei ka jaitbynriew hi. Ngin i ka nuksa babha. Bad nga kyntu ïa ki seng bhalang, ki shnong bad ka sorkar hi ba kan pynkup burom ïa u samla Wanlambok Rani kum kata ka riew shlur, u riew shlur. Bad ym tang kumta, hynrei dei ban pynkup burom shuh ïa kiwei kiba la leh kine ki kam babha. Namar khnang ba ka jylla jong ngi kan long kaba ka jaka kaba shngaiñ bad kaba kmen. Phi leit pyllait im ïa ki. Te phim don jingtieng ha kata ka por? Em, ngam don shuh jingtieng. La wan mynsiem shlur beit ban ïarap ïa ki. Te kumno phi lah ban ïarap haduh saw ngut? Tip shuh ka wan ka mynsiem aïu ban ïarap, ban sngewlem ïa ki. Bad ngam lah shuh ban ïa kata ka por.